tang hapo andru benai kana ka Vivo kala pen themai no ya kana ka V series jongka da ka bakila launch ya katoka Vivo V60 bat kana ka V60M kadeka successor la na ka bami pateng na katoka V50 ka badang Xiaomi kaneru ki launch mentah usnem ubenai feb mentah baro kito ki bala dep thit ya katoka V50 kin ya ongkum ne ya ka Vivo चीटिंग करता है तू चीटिंग करता है तू namar generally ki brand kum ka Samsung ka Apple ki launch ya ka successor la na ka bami pateng jong kano ka pun hadin bakal adapt sistem Henry kine pat ki brand China ki sait lek kum nemo tang hapo sistem ki la launch artli kita ki generation jong ki pun kane ka pelong ya kinong tit bakin sngau rim no ya kato ka baki dang sidep tit kanuksa kum hakito ki badang sidep tit ya kato ka V50 mo mentala mi da kanega V60 te kamut kila sngau rim no ya kato ka baki dang sidep tit mo te anyways hakane video ngin nyapet ya kita ki features jong kanega Vivo V60 kumban syu kedeu hang ne bakine ki V series jong ka am ki de ki camera centric phone lane ki phone ki ba kham focus haka kamera jong ki te kanega V60 jong kiru kalong kumju ka kham focus haka liang ka kamera amde ki gaming phone mo lane ki performance centric phone naga taga daw hakine ki V series jong ki am ki site partnership bat kataga Zeiss lane ki co engineer bat kanega Zeiss kanega company Zeiss am kadega company ba pau bha jong ka Germany ka basna ya ki camera lens bat ki microscope lens te kumta haka kamera jong kanega phone ru kanega Zeiss ru kala don bentalang haka ban snapan bha ya ka kamera jong kanega phone te haswa bangan sedang ban batai detail ya kanega phone wat klet ban pen i ka support jong pi daga ba pia like ya share bat comment mo lada pi don AA ban ong bat lada pi de ki badang thamai ha kanega channel singa ba ya subscribe bat turn on ya auto bell icon ba pin on miss ya ki video ha kanega channel te ya ngin sedang ban page ya kita ki features jong kanega phone ka Vivo V60 bat ngin page hadu katno kila upgrade na kato ka Vivo V50 namar ngi i ba ha kato ka Vivo V50 bat kato ka Vivo V40 ka ba kham rim ya kato ka V50 kidang ya stream ki ju mo kham tam ha processor te hakan nepat ngin i hadu katno kila upgrade lane pentamai na katoka V50 tengin sedang syua kumbangi ju sedang haga design bat ke build jongka habai pet ya ke design jongka kila penper kendiat mo ya katoka design jongka nadin kamtam haga toka kamera modul jongka kumba pi hang ne hakan nega V50 haga toka kamera modul jongka kila ada katoka circular shape dai Henry hakan nepat layo i ba kila penper kendiat mo ya katoka kamera modul jongka bat hapedeng hang to kila ay ya katoka Zeiss branding haga body jongka kisnada ki metal body bat haga bag jongka pat layetu baki don arjat mo kadon naki color jongka toka pun kisnada ki glass bag bat ki don pat ki color ki ada ki plastik haga toka bag jongka haga thickness naga jing pen jongka ru kanaga pun kadon arjat kawe na kita ka point niau point san mm bat sakawe pat ka point niau point pra mm haga jing khia jongki pat ka point arspa iwe ne arspa r gram nang ta hagi sim card kanaga pun ka support daki dual nano sim card kam support ya kataka e sim card bat haga IP rating kanaga pun kala yok daga IP68 bat ka 69 kala long ka waterproof Henry kamut pat ba pin ya pengam siapa ban ring dur ne ring video mah kat bagi company kimpat la ban ai garanti mah bakin am lele haka kumta kalong ka baris ban ya pengam kumta mah hapo Henry kane ki ai na ka benta ban kham singan mah lada jia kumno ka hap hapo bat lada ka jia kumta kala ban am lele hapo ka live feminine tenang ta ban unlock ya kana ka pun ki ada ka under display fingerprint daga ta ka optical sensor haki color jong kapat kana ka pun ka don lai jai ka banangkong kata ka auspicious gold ka baar kata ka moonlit blue ka balaipat kata ka mist gray temen tapat ini poi haka display jongka kajing hek ka display jong kana ka pun kalong 0.9 inci daga ta ka full HD plus quad curve AMOLED display ki claim ai ma daga to ka 1.5K display ki ai tang daga ta ka full HD plus ngiu i bahagi pun ki bah hapo RP hajaru kila ai daga ta ki 1.5K ki ba kham bha susu ya ka to ka full HD plus ma Henry hakane ngamti balai ma ki punduna ya ka to ka resolution jong ka to ka display jongka Henry kata ka 10 bit ka HDR10 plus daga support kana ka display jongka Sispa RPHz ka refresh rate ki ai bat ha ka brightness ki ai hadu khatsan spa nits kata ka high brightness jongka bat san hajar nits pat kata ka peak brightness jongka haka display protection pat ki ada kata ka diamond shield glass temen tapat ngin poi hau chipset jongka hadin light lagi pun finally kila upgrade jauh prosesor jongka namar nadu gato ko Vivo V30 V40 bat ke V50M ki ada uju prosesor kata da Snapdragon 7 Gen 3 Henry hakane kila upgrade no Xiao Snapdragon 7 Gen 4 bat sa nanometer ki snaya hakane kimban se ban pen thamai ma namar labun ki ba kan thak ba ki klantang ban pemi thamai Henry hau prosesor pat ki ada uju bet ma barok kita gi R light lagi model una prosesor thamai ba ki airu 4D ubah klan usulong balance chipset ma namar hakador ba ki la aya kana ga phone m la don ki we ki brand ki ba ai da ba kam klan ya uneru haka antu tuskur una prosesor uyak na kana ga phone kumba si pheulang
Haka antu tu skor jong uru pilala ban singatu ya kata ka jingklan jing telot jong u. Une prosesor M udang long hapo ya uto u MediaTek Dimensity 8350. Ubaki saj haki gaming phone mo kiba hapo arpusan hajar. Bat wat haki kamera phone ru kila don ki phone kiba ada une chipset kum haka toga Motorola H60 Pro. Handre ngayu i badang don na pedeng jong pi kidang underestimate lane khenpo ya kinegi MediaTek processor. Ngaru ngamlen ngaru mensyua ngaju medur kum tama. Handre onda ngalak singatu menta ya karkom trekam bat karkom sna jong ki menta ngam underestimate syu ya kinegi MediaTek processor. Haki to ki por baki la ai kerteng da kita ki MediaTek Helio A series, kita ki Helio X series, kita ki Helio P series, ki Helio G series. Haki to ki por te ki kham telot mo kimla ban compete bat kinegi Snapdragon processor. Ki flop bat ki telot bah. Handre menta anda kila pentemai bat kila penkela kerteng da ki Dimensity kumta la don ki model ki bakam la wat ya ki Snapdragon processor ru. Lada phim sngau digest ya kata ka jing ong jonga. Late ha chat GPT lane u Gemini sakali hi mapi Snapdragon 7 Gen 4 versus MediaTek Dimensity 8350. Which one is the winner? Sapej hi mapi ka result kumno ki jubab. Hato ngasu batai claim nong rim ne kade ka jing sisana. Te anyways namar bakane ka pun kade ka kamera centric phone am nagata ka daw ki aida kinegi balance processor ma kamut kimde ki ba klan bat kimde ki batlot ru. Namar ka kamera kam dadon kam ya kata ka jing klan jong processor ma kum badon kam haki games. Ban sulek kai snga tenat teng teng kum haka BGMI kala long hi daga 60 fps. Handre kam la pat kum kito ki balasna kerpang ban lek kai game ma. Tenang ta haka software jong kapat ki ai daga Android 15 bat uta phone touch OS 15. Ngadang mut bakin ai da uta origin OS ma uta UI themai jong ka ubaki ai haki phone ki baki launch hapo China. Handre haka neru kidang ai bet da une uju hi phone touch OS 15 uta UI barim jong ka. Haki Android update pat kana ka phone lai thu bakin ai hadu saus nem kata ka Android update lanaga OS update. Bat haki security update pat kin ai hadu nrius nem. Haka nega liang ta kala khambiang ma namar kila penjalan ya kata ka software support jongki. Tenang ta haki AI features ru kidon katukan neteli kumbaki saj ai haki phone temai menta. Tementa pat ngi poi haka RAM bat ka storage jongka. Kane ka phone kadon hadu sauteli kita ki RAM bat ki storage variant jongka. Kabanang kong kata ka 4GB ka RAM bat si 4GB ka storage. Kabar kata ka 4GB ka RAM bat ars pak 10GB ka storage. Kabalai pat kata ka 4GB ka RAM bat ars pak 10GB ka storage. Katop variant jongka ka 100GB ka RAM bat sans pak 4GB ka storage. Haka jat RAM bagi lah haka phone kata daga LPDDR4X bat kajat storage pat ki ada UFS 2.2. Hangne daga flop ma namar bagi ada kita ki model ki balak rim. Namar wat dagi phone ki bahapo RPH jaru ngiui bakim iShoot dagi ni ki jat RAM bat ki jat storage. Teman tapat nyepoy haka main ma kata ka kamera jongka. Kana ka phone kadon light lagi kamera jongka nadin. Kabanang kong kata ka 1 megapixel kata ka primary kamera jongka. Haka sensor jongka ka main kamera ki ada Sony IMX 766. Bat haki video ka support tang daga 4K 30 fps. Haka to ka kamera ka ba arpat ki ada 1 megapixel kata ka telephoto kamera. Bat haka sensor ki ada Sony IMX 882. Bat lengba ka naga telephoto kamera la ban zoom hadu 3x daga taka optical zoom. Nang ta haka to ka kamera ka balai pat ki ai tang daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera. Hangne te kaduna kendiat mo kana ka phone. Kumta haki dur ne ki ultra wide video jongka kila banduna ma kita ki quality jongki. Namar kaduna kana ka megapixel kana ka ultra wide kamera jongka. Handre haki dur bat ki video jongki to pat ki we ki kamera jongka kila ban kambiang namar ba kila partnership bat ka to ka Zayas ma ban penbha ne pen internet ya ki dur ne ki video baki shon. Tenang ta haka front kamera jongka pat ki ada ka 1 megapixel. Bat haka sensor ki ada ka Samsung JN1. Kana ka sensor te kala kamrim ka bade na ka sensor jongka Samsung kata ka JN1. Bat haki video jongka ka front kamera jongkaru ka support tang daga 4K 30 fps. Haga nega liang ru ka flop kendiat namar ki claim ai daga 60 fps. Kamut ya kitu ki bachna ya ki cinematic videos lane ki music videos takala ban flop ma kana ka kamera jongka. Handre haki liang kidur pat kin long tip top namar bagadon ka to ka Zayas ka ban penbha ya kita kidur bakasyon. Temen tapat ha bateri jongka ki ada 1000 sanspa mAh. Ya ki kamera phone te ula biang ma ki ada una bateri. Tenang ta ha charger pat ki ada khandai pewat da uta flash charger. Haki we pat ki features jongka kana ka phone ki ada ki khatwe teli kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth pat ki ada Bluetooth version 5.4. Haki speaker ru ki ada ki dual stereo speaker. Bat haki mic ki ada ki light teli ki mic. Bat utu IR blaster ru ki ai ka NFC ru ka don. Bat ba ro ki sensor ki badon kam ki la download. Temen tapat ni nyepet sagana ka we ka main kata ka de ka dor jong ka ma. Ka dor jong kana ka pun ka don tang light teli mo na ka Flipkart. Bat ka sedang nadu ka to ka 4GB ka RAM bat ars pak 1000GB ka storage. Ka dor jong ka poi lai pu prajar kendai spak kendai pendai. Bat ya ka to ka 4GB ka RAM bat ars pak 1000GB ka storage. Ka poi hadu 10,000 kendai spak kendai pendai.
Bat ha ka tu ka top variant jong kapat ka kan 100 GB RAM bat san spa kat 8 GB ka storage ka poi hadu sapusan hajar khandai spa khandai habaya pe yaki feature jong ka bat ka dor jong ka ta kala khamre ma kana ka pun namar ha ka tu ka dor ta kila de ban ai ma bakan support daga 60 fps haki video nang ta ha ka tu ka jait RAM bat ka jait storage ru ki ai dagi barim ma kita gi model ta kami hapsyu ka ta ka dor jong ka bat kita ki jait model bagi ai bat nang ta ha ka tu ka display resolution ru ki ai tang daga ta ka full HD plus kane ki sai ai mentagi sni tang haki pun ki bahapok khatsan hajar ha kane ka liang ru kami hapsyu bat kane ka dor bagi ai ngala de pensngau ya phi ya kita gi jingduna jongka kum ha kata ka display resolution kata ka kamera jongka kam support daga 4K 60 fps bat ha kitu gi jait RAM bat ki jait storage te mentapat ka syong ha ka mon jong phi ma phi kwa nem ban thit ya kata ka pun ka badon ya kita gi jingduna jongka te mentang ngathrai phila sngathu ya kita gi features jong kana ka pun lengba kana ga video jonga bat philala ru ban disaj ma ka biang nem ban thit ya kana ka pun te lada phi kwa ban nang yu i kum kini gi jait video ki bay de sapang ki pun temai bat kiwe ki tag update snya bha like ya kana ka video bat subscribe lada phi de ki badang wan temai ha kana ka channel tengin ye syam ha ka we pat ke video jenga kublai sibun